to menta piu i bakne ke jingking jongi hak ajing sisa kadon hang tai menek bangilai kren ingkong ndre menta kala poi sene kane kadau dai na kane kadau ba ngijinjar ba kaya kaying pai ngila sna hakalai potarik bnai mat ban menta kasing kala poi man sene ban kane kadai ka penthor jong ke parasong partau jongi jong kane kadong kathang ke jongi te lengba kane ke ba kane ke jingking jongi kala sarong sene menta dai hakane ka benta ba ngi na kaleng jong kasnong kumjuro jong ka isi jong kasnong ngilami menta kasngi ban naik baik ban legit ya kane namar ba lada phi yo i hakapor slap ka bajur ba kane kadab baik da ka baik te menta kala sarong kane ke jingking jongi menta sene de hakane ka porliur nginang perkhat su